Tersin pan ngai keblai pi berok long kinong pet kinong support berot ba yo ne channel jongi tengah dengan por ba klimat ka bamenta ngadon ka wei khobor ka ba khampla ka ba ko banwan ra apreng jong pi ka dengan por kat ba ka bun ki jaka jong kari India kidon sibun ki jing yakhi bat ki jing yahuri hurai ki balai phojat bat lai phorukom kendit kan san rong tu kinong tu hadu prakrur ka bisa bat kumjuru arpho kilo ka kser ka basong dor hadu arpho krur tingka ai kena kita jia kabla pendit ya kari India hi borok kawai kamtam lelai ya kajalla Karnataka kala jia hakane ka khatnru terik ubna September jong menta kasnam mat kene kita jia kala jia kawai niki distrik bakar tengka Bijayapur jong kas jalla Karnataka ha ka balai ngut ki brio ki ba lariam milade kum ki pulit bat kila ka ru iki dur khmat jong ki de kimas kila rong jubor hakane kala state bank badan hapo Bijayapur distrik men hakajan met jong khat riu tarik jong menta ubnai ha ka ba kat ba kinong tre jong kata bang tidang don hang ta po nak bentaban pendap i kam ki jam jong ki ningkong long begini kerunar kila thombor ya security jong kata bang bat kila te ya bat keti bat kejar bat kunjuru kila pendai dak plaster ya kesentur ke jong bat hadin ba kila rong ta po ka bang long me kila pen up pistol bat ki wai ya kita kinong tre hang ta po jong ka bang bat kila hukum ru yu tau brand manager jong kata ka bang bon plilut ya barok ki duli la di senduk ki ba don kita ki pisah bat ki kser bat kila yo ban khong ya kata pisah ka bapoi hadu praklur tam ai bat kumjuru ya ka kser ka bapoi hadu arpho kilo ku ba song dor hadu arpho klur tam ai nang ta long bahaba kila mi no sabar kila khang talana sabar kita kinong tray barok jong kata ka bang bat kila phet no ka wei ka ban ka ba kila bu da on nomor plate uba ki su tho hi kum ki khobor balai olom ling ba jong ki pulit jong ka Bijayapur distrik long by imat kini kinong tu kila yolat ban phat no ban cross ya bordar syaka jela Maharashtra tenam ta kan report tang kini khobor ki bakhndiat khoblai sibun pi bro